I roi Trai, sa shisien pat nga khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te don hapdeng jong phi, phi ong ïa nga kong, phi da dep tah hena, phim i lati re. Namar ba hap sleh tang ka um te mo, um dei re ban sleh umphniang. Te katba nga pat nga long bat beit ptek ptek da dep sleh hena wei ba ai tang ka um. Te balei u shñiuh jong phi pat u long kumba ai shampoo te, wat haba khlem ai shampoo ruh, une khlem pat ai shampoo re. Nga dep tah hena mynta. Te ha jingshisha nga la pyllait hangne hapoh video ba lada don kito kiba long kumto, te nga ai uwei u powder uba nga khleh lang ha uto u hena. Te nga ai uta u powder, te mynnin don kiba phone ïa nga kan, da ma phone mynshe sngi. Te nga la phah kan mynnin ïa i, te da ai uto ar shamoit ha kato, ha uto u hena, te ka mut la long beit kumba ai shampoo hi kan. Te u shñiuh ruh u bha kan, da ai uta u powder. Te ka mut kiba kwah kin hap phone shuwa pat ïa nga namar ba ngam ju buh re te ha mut pran ïa uta, nga buh tang kito kiba phah, kiba kwah ban pyndonkam ïa uto u hena ba ki sngew lati. Te don pat kiba kim sngew lei lei hi re ki ïeh la ki ïeh beit kumto namar tang lashai ki la tah umphniang te kim kwah hi re ban pynlut pisa than. Te ka mut da phim sngew wit pat te um lei lei re phi la rkhiang tang ba la sngewthuh ba la rkhiang la khlong lashai da miet phi la tah umphniang. Te ka mut la biang tang ba da phi ai pat bad une ba uto te lada lashai phim ïoh re ban tah umphniang ruh ka mut um lei lei hi re kan. Te hynrei ka umphniang ñiuh lieh pat ba ngi ïa tah bha te. Te ka mut lada phim pyndonkam ïa uto ruh biang hi te nga pat mynta ba la pynbun beit da kaba tah da u hena ba nga kham suk ba lait lati ka khlieh. Te nga pynbun kam beit da kaba tah hena namar da nga ïeh 3 kynta 4 kynta la biang ka umphniang te nga hap ïeh haduh 7 kynta. Te nga sngew bun kam te ka mut ka umphniang nga la tah noh tang shisien shi taïew. Nga tah da u hena pat nga kham suk te nga ai lang bad uto powder te da ai bad uto powder pat ka mut lada ngam tah umphniang ruh u shñiuh u bha beit kan, um khrew khrew ruh kan. Te ka shong ha phi kan phi da dei phi ba tah lai sien shi taïew da u hena bad shisien shi taïew da ka umphniang. Te da phi kwah uto sa phone shuwa ïa nga. Te da dei pat ba phi tah beit da ka umphniang saw sien shi taïew. Te la biang hi leh beit tang kumto ruh ka la biang hi. Te da dei pat kine kiba leh lai sien shi taïew u hena. Te ka mut shisien shi taïew tah lut kine ki bynta ba jrong baroh khoit ba un ïoh bor kine ki shñiuh, namar kine ki shñiuh em ki ïoh bor bha te. Kumto nga la tah ne mynta ka sngi phi ïa nga la khlaiñ kumto nga tah lut kine ki bynta baroh khoit te mynta ruh ba u long silky kumne balei ba nga tah lang kine sia baroh khoit. Te ba nga ai bad uto u powder pynjem shñiuh te ka mut ban pynkhuid ïa kito ki lati kiei kiei te ka mut da ngam tah umphniang ruh ka mut u shñiuh u bha hi. Te ka mut nga tah umphniang noh tang shisien shi taïew nga pynbun beit da u hena tang ba ar sien shi taïew pat ka mut nai pynlut ksan re kan shu mut mynta phi ai powder ïong ar shamoit lane lai shamoit. Te da ka um jong uto powder ïong phi la khleh pat ïa u hena. Ka mut ïa u hena phi khleh tang shi lai shamoit phim ai shuh re shibun. Te phi tah pat tang ki dohkhlieh dohkhlieh kan ban ïarap kloi ïa u ñiuh lieh ban skhem ki shñiuh. Te phi leh ha kata ka rukom. Te da por ba sleh, sleh tang ka um. Te tang ba uto u powder pat phi la ai lang, phi la ai lang pat uto pat shu mut ai noh shi shamoit kan uto uba pynkhuid ïa u shñiuh. Namar uto um dei tang ba pynkhuid ïa u shñiuh, u ïarap ruh ïa u ñiuh lieh. Te da ai uto shi shamoit. Te ka mut u la aïu kan, u la khuid kumne kan kumba khuid ma nga ka khlem pat ai shampoo re tang ba u la khuid beit kan u shñiuh ba nga ai bad uto. Te phi lah ban leh beit ha kata ka rukom te lada phi kwah te sa phone ïa nga te lada phi sngewtynnat ban tah beit da ka umphniang. Te ym lei lei re shu leh beit kumta ruh te phi ïohi em u shñiuh u long kumba la ai shampoo hi tang ba nga khlem pat ai shampoo re kan. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi sia baroh khoit. Ïaroh ïa U Trai.